Satu from jukut ke ieng pernah. Hallelujah. Oh hallelujah. Check. Ka kubor ni ka por ka day. Ki Kawei ka Bible. Tylli ke niam Balei. Habang ong ta kabang mut ka day. Haga por jong ki apostol ki don tang the testament barim. But so habang ong Kawei ka Bible kamot ngat keren syapang the testament barim. Haga por jong ki apostol ki don tang the testament barim. Tynrai Balei Kim yai sa hakan niam Judaism kadba ubabun balang pat haga jait benriu Jew leni kum ikon Israel ki yai sa haka niam Judaism ka kubor ka degene Kawei ka Bible ka bade ka testament berim rei mi arjat ki niam Kawei ka ka Judaism ka niam Jew Kawei pat ka jingngeit Khristan Balei kini Kadau long kene ngin pule shwa yaga gospel ju Lukas kanong ba apostol kaei bo Jisu ubatai kare gene hari mo Jisu mi pat kidon gi sendran ke bayat enti shegawai ke shnong red ke shnong ga bakerteng ka Emmaus lene ke Emmaus don ba ong chene de Jisu le enti but kendo ye kini kibriu baki ye keren syapang ke jingiapher jong Jisu bat ki benyau nomar ki mut bau de Jisu ubade Jisu nong Nazareth ubade mu uta ubade suspa no ya ka Jerusalem nene ya ka jait penriu jong ki Israel Udai mu ta pan suspa no uban penyo pat ye hima bala do no ha Israel. Te ki dang banyau ye kita ke Jisu ya nanti baru ong pekren ye ke bat ki itho ye ka daw. Namar kim shampang ye ki jing tho ba peleng ka de yo ta Khrist hana ba ude ban yap shwa hadin ke taw so mi pa. Ka dekot ka ba arkosan ka ong kumne te Jisu lo ong ki api ki ba be bat ki ba khya ka do no ban ngeit. Ya kita ki ki ba ginoi thol pa ki da kren. Baka deyu Khrist ban syak si tom ngine ke bat hadin gata unrung sya geburam jong ula sedang te no Moses kemot nagi jing thok jong Moses ke bade Genesis ke Exodus ke Leviticus ke jing khain bat Deuteronomy ula sedang nagi jing thok jong Moses bat naki jing thok jingi prophet baroh uda penpau syaki uda batai syaki naki jing thok baroh ke bakren Jepang jong naki jing thok baroh ke gitu jing thok baroh ke testament berim ke jing thok jong gi prophet bat ke jing thok jong Moses so naki jing thok baroh baga Bible ke keren jing thok berbor ke keren ya ka testament ke berim ke don ipat ke konteks ka kum ke konteks ke keren wat ke jing thok jong gi apostol ro ki de lanyo ki bagi de jing thok terre haga bai de bat kene ke khot ka jing thok hang ne ka khlem tho ye Bible baroh Kawei bat testament berim bat testament thamai ka keren ye ka testament berim habo Jisu pule ye ka testament berim ka bade ka jing thok jing prophet bat kum joro ka jing thok jo Moses ke bo yo i kdai ba ka de yo Khrist ban yap shwa hadin ngata un sarung sha ka buram jo u kane kdai ka e bo Jisu yo i bat utip ye ka daw Balei uwan ti ndah ba upol uwan upule ya ga testament berim baroh Kawei ke bo yoi upol ro yoi ba kadai ban yap shwa kadai yo Khrist ban yap shwa hadin gata un sami pat ke ba ki jiu ki yoi kadai gane ndah ba to Khrist wan on om yap un sa yaisa si junom haga kam apostol nong ba arpon riu kat khot ar arpolai kene ka
saida jong pol khmat jong Agripa namar ki jiu ki wan ban modu yu ki kwa ban penyap yu te u ya saida le de baru yang khmat jong sem u Agripa bor ong kum ne ong nga aingo yo Blei banga tang yai sa hadu gani gisngi but ngada pla syagita gi berit bat gi bakrau ngam ong ye ke baki prophet bat kinong bat Moses kim ong uang ngakhlem ong ye ke ngakhlem ong ye ke waipat ke bak ye ngakhlem ialap ye waipat ke kubor ke bak Moses khlem ialap ke bagi apo ke bagi prophet ki khlem ialap uang ngakren ye ke iohi ke baki ki kren thua arflai bakade yo Khrist ban syak sitom shwa hadin gata un semipat na ki bayap. So habau Moses pule ya Moses habau pule ya kinong tulpa kay ba upolu yo I kadai ba utau Khrist kadai unyap shwa hadin kata usami pat ne kebayap kay pat kabaki jiu ki yo I kum gejat penriu kabaki kum gejat penriu kabaki yo I kadai na ba utau Khrist wan unom yap rei un yaisa but un penyo ya kata ket jong David kabala dono na do kitab sein but un sensyar haga kedu David ha Bethlehem Judea kata de ka iohi jong ki jiu kum ka jait penriu but kata de ka niam jong ki so hak khamat jong ki jiu ka Bible ya gani ka testament berim nda bagi pule ki iohi ka de Kawei but bagi iohi ka kum ne ba ubriu un yo jingsan da ka hukum kata de iohi jong ki jiu ba kide ban sumar ya go jing tho Moses kide ban sumar ya jing tho jong ki prophet kide ban sumar ya go hukum Moses bat pendep ya baroh kaei ke ba Moses loong kata de iohi jong ki jiu kum ke jait penriu bat kum kan niam jong ki hibro koe ke ba iohi kade gane ba kide ban pendep ya baroh kata ke bala tho ha ke jing tho jong Moses ladang apen ip kita ngeit ket kanam kut syuk ke jing gane ke jing kren hare nga kwa ban kran lengkot de hani ke por ngan sepen ip ke wei sa ke wei haga shiti ke benongkong jong Petros ke shiti ke benongkong jong Petros kalong ke benongkong ke dekot kaba shipo Petros hukum ne syapang kene ke jing penim ke bada ke jing ia okay syapang kene ke jing penim kinoi thulpa kida wat bria biang pabiang ba kida thulpa syapang kata ke jing ia ke bansawan jepi ke bemut syapang ke jing penim ke bada ke jing ia lai thulpa dagi prophet lai thulpa ka dagi kinoi thulpa la mensyah ha testament berim syapang jong ni ke jing penim ke bada ke jing ia kai ke bagi jiu ki iohi ke de kim iohi ba ya kan ke jing penim ke bada ke jing ia kim iohi ba ya kan ke jing penim ke jing ia la ialap ya ka daki noi thulpa bado Moses ki khlem I kumta kai ke bagi iohi ha bagi pule ke testament berim ha bagi pule ke testament berim ke bagi iohi ke de ba ki iohi ba kai ke bagi de ban le ya kata baroh ke bala tho ha ga jing tho jong Moses ha ga jing tho jong hukum but ya kata upolu khot ya kata ki apostol ki khot ba kata ka hukum ba ya kata la khot ka hok ke bada hukum kaei ke ba ki jiu ki le ke de kene ba ki pendep ya kaei ke ba baroh kata bala tho do Moses but ya kata ka hukum le jong ki jiu la khot ka jingleh jong hukum le ni ka hok ke bada hukum kata ke de ka rukom yo I jong ki jiu ya ka testament berim ya ka Bible na do Genesis hadu Malaki henry nda ba upol bat Petros bat ki apostol baroh ki pule ka testament berim ki ya ka taru ki yo ihi ya ka ta ka badai ka hok ka bada ka jingleh lene ka hok ka bada hukum ya ka taru ki yo ihi tang ba ka ba ki yo I ke de ka balong kampalat ban ya ka ta ka ba ki yo I kampalat bani kata kaba teru uji shat dai tang na mata jong kata ke dai ba ukris unwan re ba ka dai ubon ya ba pleng ba ka jing penim kamwan da ka jing pendep ye hukum re ka jing penim kawan da ka jingngeit
Kata kadai bagi iohi, kata kadai bagi apostol ki iohi, baka dayu Khrist ban yap, baka jing pen im ka wan tang daga jingngeit om daga jingleh jong hukum. Ba kata kadai jing ong jong Paul, kata kadai jingiapher jong apostol. Bat ka Paul ialap kadai kene. Bau om syal penkesan ya Kawei ro kedok daga jingleh hukum. Namar kata ka paushna ba ubahok mun im daga jingngeit. Namar kata ubahok mun im daga jingngeit. Bat mentah ya ka hok Blei ka lapau. Ialap kene daga jingiapher jong Paul. Uang mentah ke stibel Paul nongrim no Balei kot ba arpuai ong kumni. Mentah ka jing penim. O ka hok Blei ka lapau. Khlem go hukum. So ka hok Blei kadai khlem go hukum. Lada pilap ya go hukum kata kam dai ka hok Blei. Namar ka hok Blei ka wan khlem go hukum. Halo. Ka hok Blei ka wan khlem go hukum. Bat ka jingiapher ya go hukum. Kam pemi ya go hok Blei ka pemi ya go hok kepada go hukum. So kum ta habagi apostol ki pule ya go testament barim ka bagi iohi kadai. Kawei kadai ka bagi iohi ka hok kepada go hukum. Kawei pat kadai ka hok kepada ka jingngeit. Bat ka jingiapher jong ki apostol kam dai ka jingiapher ya ka hok kepada go hukum. Ka ba ki ialap kadai hagi kam jong apostol ba ki shri jong ki baroh. Ka rukom ialap jong ki kadai syapang ka hok Blei kepada ka jingngeit. Kata kadai ka jingiapher jong ki apostol. But ka kuboran ni por kadai kawai ka Bible art ki jingngeit. Kawai kadai ka Judaism, kawai kadai ka jingngeit Kristan. Kaei ka pelong iki ka ba pelong ya ka jingngeit Kristan bakan mi na ka jong ka Bible. Saba ka jong ka Bible ni pule hado mentaro ki jukin ki pule kene ka jong ka Bible na do Genesis do Malaki tangba ki yaine sa hagata ka niam jong ki ka niam Judaism. Balei ki yaine sa tu namar ba kim iohi ya kaei ka ba ki apostol ki iohi ya kaei ka ba Jisu iohi. Ka ba ki Jiu ki iohi gede gene ba ngidai ban pendep ya baroh kata ka bala ong do Moses. But kaei ka ba Jisu iohi ba ki apostol ki iohi pat kadai ya kata ro ki iohi tang ba ki iohi ro ya kene kawai. Ba kitip ba kadai ka thau na mata kene kong san na mata kene kawai ba ka jipenim kawan daga hok kepada ka jingngeit ba kadai Khrist ban yap shwa hadin kata on semipat kata kadai ka penyiapher hapadan ki ar lagi khmat ki ar jadi khmat kawai daga khmat Jiu ka ba perkat ba kadai ban pendet jadi jingtho jong Moses kawai pat ka khmat Jiu hi tang ba ka ba iohi shalendet jong kane ka jing iohi ka ba kan jado ya kene ka jing iohi jong Jisu ba de ka jing iohi jong ki apostol da kawai pat ya kene lo khori ka khmat ba kan jaman sem. So ki iohi ya kata daga khmat ka bakan jaman sem ka ba syapang ni jing penim ka ba de ka jing ia. Ka ba ki Jiu pat kim iohi syapang ka jing penim da ka jing ia. Ka ba ki iohi baroh ka de syapang ka jing penim ka ba da ka jingleh. Baru Petros ukuran on kumne syapang ni ka jing penim ki noi tol pa ki kran syapang jaka but ki de tol paro syapang ka jing ia ka ban sawan jepi ki de wat ngan pule daga Bible kasi namar ngam nang shoban translate daga Bible pareng namar ga dai ka ktin ka bakalain mdai bangam nang ban translate hre namar baga kalain so ngan pule it kot ka Kawei kida yit bha ya kanolane ya ka ba kumno ka por u mense mu Khrist u bahaki ula jupen I haba ula yathul pa ya kita ga jingsha u Khrist. But dia kita ke buram kiba bod yaki. Kamu kumne. Kaei ka baki no tol pa kile baki wat benia syapang kata ka jing penim kepada ka jing ia. Kira wat benia syapang kata ka jing penim. Da mense mu Khrist ubadon haki. Kamu kumne. Kine kino tol pa kidon ya kata kidon ya utau mensim jong Khrist. Kamu kumne. Kidon ya kata ka doktrin syapang Khrist. Kidon ya kata ke jingkai syapang Khrist. Hari makiro kim snoto snotau kumno kan dia hagno ke por kan dia. Na kata ada ki wat benia syapang kene ke jimpen im kapanuan. Kaba skosi kedai. Baroh kini ki prophet. Baroh kinong tulpa haga testament berim. Kim iohi ya kaei kaba dia. Kim iohi ya kaei kabala dia. Ha u Jisu Khrist.
ki yap no ashwa bo Jisu wan. Ulas prophet bakado jong testament berim hagaru kombo ik jingtho jong testament berim ude Malaki. Nadu Malaki do Jisu kapor kalong kumba saus pasnem So nadu saus pasnem ki jiu ki im khlem nongiathuhlypa. But kanega gap kanega por khlem nongiathuhlypa. But haga por jong Jisu ka jat ben riu ka ap khmit yota way ubadei Khrist uta uban sawan ban suspa no ya ka jat ben riu jongki ki khmit enti yo uta non wan but ka bakile hagitogi kat bagidam ap yu Jisu ka bakile kadai ki pendep ya baroh ka bagi jingtho jo Moses ki ong kile ya kata baroh ka bo Moses ong kat bakila Hendrai about Jisu Khrist, hendrai enda about Kristuan, kim ito yu, namar kim tip, ba kadai yu hana ba udai Khrist hana, ba kadai yu ba on yapshwa, ba hadin gatam samipat. Kim tip ye kita kay. Habo Kristu yang akmat jiki kim ito yu, kim tip yu. Baru Jisu wan ukli ki ne jingkli ong kumne. Ukli ye ki Pharisi ki badai ki kira ki briu ki ba ki bawat ye ki jingtho ki ba pule bha ye testament berim baru kuli ki ong tynrai Khrist udah khon jong no kata gede ka jingiapher jong ki kadai ki jingkli jong Jisu ya ki sanran jong oni amin ya ki Pharisi but ki Pharisi ki jawab ki ong Jisu ki ong katkum naga Bible testament katkum naga Bible jongi kabadai ka Genesis hadok Malaki katkum ka Bible jongi utau Khrist ude ukon jong David Jisu u juba de kibat ul Jisu lakli ki ong kumno pat u David hakamansim kumno pat u David hakamansim u ong u ong ignitin ong utra lo ong utra janga to shong sing ketiga mon janga tat hado bo ngan pelong ikinong shon jome ka jinyo kejat jome Jisu kli farsi ong kat kum gat Bible people ka u Khrist le khon jong no namar Jisu tip kumno gi berkat Jisu tip bagi berkat kat kum ga jing tho jang ki kat kum nagar kom batai kat kum ga do ki yo i kat kum ga jing tho jang ki ba u Khrist le khon jong David Harap Jisu ang ladau dia kon jong David kumno pat u David ha ka mensem u Jisu ang niktin kumno pat u David ong ha ka mensem sapa ka bagi jiu ki pule kadai ka bagi jiu ki pule kadai ka bagi yo i be kumto da ka khmat do be bat ki batai ro da ka jimu do be namar ki yo i ba u Khrist u dei ban long kon jong David te u Jisu tip ki bagi perkat gum tabur ong u Khrist de kon jong no na kata da ki ong u Khrist te u de kon jong u David ha Jisu ong kumno pat u David ha ka mensin sapa kai bo Jisu ong ha ka mensin kemur u Jisu ha bo pule ke testament berim u khlem pet ye ke testament berim de khmat do u pet ye ke testament berim de khmat ka ba kenja mensin baru batai ong u David haga mensin u ong ye gidi gihtin haga sam ga bachispa shipo nan pule sam ga bachispa shipo kono thot ga banung utra ulo ong ho tra janga to shong se ga kti ga mon janga tat hado bangan pelong kinong shon jeme ga jinyo kejat jome now u David u ong ini gihtin utra ulo ong ho tra janga to shong se ga kti ga mon janga tat hado bangan pelong kinong shon jeme ga jinyo kejat jome haba ki jiu ki pule ye gine git khot kim so tho ye gine ke kaba ki so tho ke dei ba utau Khrist de khon jong David namar le thot pa danchi pang jong tau Khrist ba unwan na ka lan jong David but yo pateng ge khet jong David but udai usamba jong David kata dai ge jinyo i jong ki jiu but ya kata ge jinyo i je ki lokot ge jinyo i de ge khmado renda ba Jisu
pule ya kan ke kitab sam pule ya ga jingtho jo Moses ba de prophet baroh ka ba yo I ke de om tang daga khmat do yo I ba ka de unta here yo I kampalat ban ya ga khmat do ka ba kala ban yo I so yo I daga khmat ka ba kan jam sen ba ba pule kitab sam kanong ka ba spa shipo ba ba u ya kren bat ki parsi haga gospel jo Matthias ye kene kanong ba ar ga khot ba sapo an nong ar Matthias ar Matthias kat khot ke basau asapuwe ngan pule asapuwe te kan ba kita ke Pharisi kidang ya lumlang u Jisu lo keli ki tynrai utau Khrist de khun jong no ki Pharisi te gele jawab ke ude khun jong de bit pitip Balei ki jawab khun jong de bit namar kitip kat kum na ga testament barim ba David ude about Khrist ude khon jong David but unwan na galan jong David na ta da gyom khon jong David to Jisu lo juba be ki khot sapala om kum no te David ha ka manse how then does David in the spirit call him Lord saying kum no te David ha ka manse u khot yu utrai uang kum ni utral om hotra jenga to shong se ketiga mon jenga tak do pan pelong irong shong jeme ke jio kejat jeme so u Jisu bo pule kitab sam ke bishit pa jipo u khlem yo I ka kum yo I ke jiu u yo I ka daga khmat ga bakan jaman se baru ong u David hakaman se so ga jing ong jong David utral om hotra jenga to shong se ketiga mon jonga ka to ga jing ong jong David hang to kate ke jing ong da ka jing thol pa hakaman se ketua ada jingkran jong David hakaman sim in the spirit. Kesang ko bisis pa jipo kada jing ong jong David hakaman sim in the spirit. Nagatara Jisu ong kumno teo David hakaman sim ong utral ong utral jong atau shong shti gamon jonga. So Jisu habo pule ke testament brim ke bo yo I kada gene u yo I om tang daga khmat ka bakan jado hero yo I daga khmat ka bakan jaman sim habo pule ke sang bisis pa jipo utip bagine git khot bo David ukren ki khlem kran Japang jong yalade hero ukren Japang u Khrist na ta da Jisu pule bor ong kumno thek ka mon thek David ong how man sim you thop pa ha ka man sim but ulo khot yo Khrist utrai ladau David ukodi utrai kumno David nong khon jong David u David hi u bakot yo Khrist utrai kumno ula ban nong khon jong David piti Balei kli gini ke u tes ye ki lakila ban champagne u tip ki mila ban champagne so u kli knang ye ki ban bata ye ki ban pen ishiki baka jingtho jong testament barim pimde ban bata ya ka daga khmat do ta daga jimut jong Jisu na ta da ong ukli ki de khon jong no daga khmat do ki jiu ki tibo Khrist de khon jong David hare daga khmat ka ba kan jaman se but ha ga man se mu David u ialap in the spirit about ha man se jong ga jingiapher u David u ialap ba u David hi u khot u Khrist I mean utrai hello u David u khot u Khrist utrai kan ba ke jiu ki khot u Khrist u khon jong David pio ine me jingiapher te kumta ga problem ga problem jong ki jiu ke de ba ki yo I ga testament brim de ga khmat do ba ka ba de ba ki pendep ya ke ba ki yo I ba ga khren da ka do hare ke bo Jisu yo I ga de u yo I ka da ga khmat ga ba kan jaman se ba u tip ba baroh ga jing tho jong Moses ga de ga serniu ga hukum jong Moses u nong tho Hebrew ong ga ta ga hukum ga bolong ga serniu jang ke ban sawan u Jisu tip baga jingtho jong Moses baroh ga ga serniu jong ga ta ke ban sawan hadin ke bagi jiu ki yo I kim yo I baga ga serniu ki yo I baga dai ba kan ne ba hi don ga wai pa so ga dai ban ngade ban sumare ga ne ga singa dai ban kenya ga ne ga jing kenya ya ga jing kenya ga jing ai ngo tham ngade ban kenya ngade ban wara yu blam a ga jing kenya ga jing ai ngo tham ngade ban
ladang amlak do belang surak da ikon paro kena bangan ban ai ke jingkenya na marga pop so kabagi jiu ki yoi kedai ban le ya baroh atabul onho do Moses Jisu pat yoi ka daga khamat ka bakan jam sem ka khubor jangan haning por gede ka wei ka Bible arjai ki jingngeit kawai ka ke jingngeit Jew ke jingngeit Judaism kawai pat ke jingngeit jongi Kristan kai ka pelong kai ke jingiapher ka gini ka hagi khamat kawai ka khamat bakan jado kawai pat ka khamat ka daga ka khamat ka bakan jam sem but ya ka jingngeit Kristan la seng nongrim haga khamat ka bakan jam sem kai daga khamat ka bakan jam sem la seng nongrim ka hagane daga khamat ka bakan jam sem ka ba iohi ba ka deyu Khrist ban yap hadeng kita rung shi buram ba ka khamat ka bakan jam sem ka gane ba hana ka hok kamwan daga hukum wala daga don ka hok ka daga hukum hare menta plan ya ubru la penkesan daga hukum hare la penkesan daga jingngeit so ka khamat ka bakan jam sem ka daga khamat ka ba iohi ka hok Blei ka khamat ka bakan jado daga khamat ka ba iohi tang ya ga hok ka daga hukum Kaei ke jingiapher apa deng jingngeit Kristan berju ke jingngeit Kristan kedai kene baka iohi ya ke hok kepada ke jingngeit lene ke hok Blei ke hok ke khamat ke bakan jado pat ke niam jiu pat ke iohi ya ke hok kepada ke hukum kata ada ke jingiapher kene ke jingiapher apa deng jangki arli ini ke niam wala dang khot ke niam wala ke niam Kristan kedai ke jingngeit syong begumta manis lo ulang so kaei kebu Petros uong mantan ngadang de pule kebu Petros uong ki prophet ki notul pa ki wat benya sipang kene ke jing sisa ka bangsawan sipang kene ke jimpen im ka bangsawan de ke jing but ki prophet ki wat benya sipang kene the spirit umen si bukri sebudan ki ka ba kedau lene ubah kedau Umen semu Khrist ubah kedau signify ubah kedau and he when he testified about nongiathuhlypa testified beforehand about nongiathuhlypa shapang beforehand the sufferings of Christ shapang kata ke jingkenya shapang ke jing syashi tamu Khrist and the glory that should follow but kata ke burom ke bangsawan hello ka khubor jana ada gini kawai ka Bible arjai kini Balei ngeit pela soto pela syai menta ki prophet ki notol pa ki wat bria spang kene ke jingpen im ke bangsawan de ke jing but menta kalawan do Khrist Jisu bangi iohi ke jingpen im ke wan de ke jing bala khot ika ke jing penim de ke jingngeit hau Khrist bala khot ika ro ke hok Blei Hari ki jupat kim iohi kene ke hok Blei ki iohi ba ya ke hok lade ke bade de ke hok ke bade ke hukum kata de ke jingiapher peden jang kini artli baga khubor jinga ke ke wei ke Bible arjat kiniam ngai phala sungatho Blei ker khui pi ngen sayak syampat hawai pat ke pon amen